temen ya di kamsa jai mong. Temen ko pa miya meh. Yang hana hab mudu ya hu MLA sungji. Mana muda yang boleh jungi? Tip sino meh mga. Abang alim ta la post nyang buat show. Kikubor Kapatisi TV. Nakateng Silvesta Porto nakasnong larnai was jantia ane ni jadi kini ki kiu kanai mo kiu hundau ki bai sna na po larnai hi snong kini dia la sna na ka khandau ba yo na po thọ sung hi nan to ka khandau ba tha to ba yong ya sna da ka to hi và lại dọ bắt tang ya kan ni nadok mandai mo lahir patang nadok di mei mei san swa lại snai kan ni ka hia patang padangi minta kan si dia pun nolong isok kon yo ni no kan snai ya ka minta de kunta mo ka kandau de kalong limited long sen mangilati de ban yo biang ka to ka simpua ban ong kasuk ngim lạ thế ban ong mà ban ti cái này cái simpon lagi benai cái jing jeliu ado sipeu khat san phot kum ta ngin yoi cái này ha dan long kum ta cái nó cái kham jenja kan dia snahi kini ni dan snahi ni yasnahi mangi kini di market media ban pule kini tagi klam pule dan bangi suya ke practical training ke junto ki training ki bon ki training bangi la yo snong ni nong hikai ki master ka pastan ki bana snong ni ki bana ba bangi la yo tang ni dan ni ki bana ba state kan snahi ni ki babon hita gini ki traditional basal tum gini ki karai ini ki kiu ki pela ki kitli umtai te menta bon gini ki design thamai ro kan ki bangi su imitate mo na jong ki wei no ka demand ayo ka ban ong ye ki tiat rai te ka yeu ka kham high demand ka ba kham ya yeu te ki dei gini hi kini ki sarau mo setting set putharo kini hi kong ba ya yeu kan chani po khasi jan tia chane te nong kini ki kham ya ye ba kini ki ba bon jaj pate bon ki ya chaba kum kini ki mok ki pela ki te ki ya chaba jela ang yo ada ya menta bon bangisna lang bagi order kat kum ko order teng ya tak kador ka chong kat kum ki size ka jing he ka jing nong kum ta kan bat ka dor ka da jong ki ka ya phe na wei hawai ma la ka chong ka dor la ka chong ka jing he la ka chong ka dor ka da ka por kan chim la ka chong ka por ya ka ba menta te ni iba bang ong ban ngin im te hadu ban im tepat im taba suki suki ni iba da chukai na tang asnem lai snem man swa ba de menta kala pher si bon ba ma kum ba ni menta mo ka soka di kala pun slow ya kene handicraft section te ni iba kala nang kiu ben te ni government ba thangai sakat to kan snem sakmat ni la ban ong ba kisam la jeng kila im ben na ne kam
kini ki antique collection ni kini ki bala nang la start ke itu balong health conscious ki ba long concern ke nam ta ka koi ka khia la jong te pan kam kum ye kini ki ban bo kini ba shet cha sama kini ki long organic mo eco friendly ki bon ki ba kum ta he ni so comment ba kani ka long ka wei ka lat mo ban pen I ya kata ka production ke jong ni don company ke sen jam teng ka pak theo ka la nang I tho cho ke ni